This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Public Health Center hading yei kedai ka beple pat ba house nam khat khandai spa khandai punyo bat kani ka jaka ai jing sumar hadien khat pras nam bakala dab ban ai jing sakri ya ki nong song snong ki blok kot hadu khat nyo jar ngot ki pat ba na ki ar po nyo tli ki snong hakapang ka sitom hadu mentapan kampat don kanu ka jing kala hadu bakala penlong ya ki nong song snong ling ba ka dor bar pelun jong ka than ding yei East Kasils District bakan mi syakmat ban pen sngo ya ka khubor syakatanat ka kot ka jong ka sarkar jela. Ya kani ka khubor la pen sngo ha ka sur ka babenyao lingba ka dorbar pelun hapo ka jengelam upa Sibrat Maulong kum president baruba hamber thank you kum general secretary. Kum no ka problem difficulties dan. Medicine the circle te kam bien de. Okay, circle kam bien. Medicine te ka problem de shortage of supply also na sometimes. Supply doesn't come regularly. Supply there sometimes we didn't get supply. Suppose now Asthalin and all we need, but we didn't get supply. Okay. So like these are running out of supply. This running out supply. This one also no more. This one also no more. Okay. See every and also this one we used to buy. This one. You are buying it on your own. This one from ZSK money. Okay. Money from the PHC Sorkate. Okay. We used to get now every year all those things. Sometimes we didn't get all those things. If it is not there, we used to buy. For emergency, we used to buy. What about the building condition? Does it give you problem? Building conditions, see, all are cracked. All are cracked. Building condition. Suppose that this building, if government they have now, new building, if they give us, it will be much better. Otherwise, need this one. COPD side, IPD side. This one leaked this during winter and this rainy season now. So much problem. All are leaked. This one OPD side, IPD side, all are leaked. We are just policing now. Anyways, thank you for your service. All the side it will come there. The water. So water, see, all are leaking. Even from here also water will come here. Last time I take video and I saw this one water is coming also. Too horrible here. See all this thing also now. Here the patient, even we also we cannot stay. See all are leaking. This one. Just like it raining from the apartment here. Nakajing kot, nakajing aware jong ki nong song snong, bat kum juru ki nong elam jong kading ye do mar belun. Shilong mil, bat wan chicken jaka, bat bedlam ya, bat beat lem ita kijing e kemaki kendo mar bunsien, kilapan snow, shika sarkar, kilapan snow, shika nong mikmat, bat kum judan kanu ke bakin yo, shikin tien at kentien ru. Kalau pelong ini bangin wan akan jaka, bangin kmi kai kita kijing e kemaki kendo, kijing wan gejongi lalap, bakane guys PHC kepada kebelah penyeng nadu senam syajar kendai spa kendai penyo bat ada ke PHC ke masyakri ya kikat yo hajar mot paiba ya mentah dari hapawan akan dijaka hilap pasadon pun kijie menikong kadai ya kat yo hajar mot paiba mi doktor kat yo hajar mot paiba tentang sekolah di Cintia di dawai ru di hot kipoi makin lah penbet penbiang ya kejunong kam jumpa pak khantam aku kini ayam kalau kita bon di nongpang tidon baki jimpang prepare yang rela bon haban chupa no sisilong dan iskui di jaka makin yo jing sumang baki babon kibangin yo so kita jing kibakumno kaba nagaliang kipat pak macam senang kimat ingin sekap nakajing keren bagi ni gino elam jong to bak belun ke ke baki dan man so ke baki kwa kerwo sha ke sarkar jela ke ba pelong ini bagi wan mi hari provinsi berwan ini ka spot inspection mah benar kat tapi
te kadang ba kalong hi hot ke jing don jo ke pi si la se ngila ban ong ba 50% kala don hi ta ke jing rap hi babun hi ki nok snong jong ke ka dong ka than ke jong hi hot babun hi ki manokis ngila ban ong mo kala ai chu ke chakri ke ba biang hi tan rai lang ba kita ki ai bro ke bang i bat dal de hi filap man ta ke ai ke jing long jing man ku filap ni po kan ka ding pi si nak le jing nak kapor ngi awan bu ini ki presentation memorandum syak kapok ka department jo ke health department ngimla belajar ka teng health department mo na kun di MHO na ta DHS ngila ban bu pada ju kapor dang ki kisnem arsnem bro nang ba ka jing don ji program ba pa ni kan du di MHO DHS ne ni ju paskel na kapor ju submit ru ka transition ski bat apa kiwan hapok ni kerja ka program pa teni ke joki ru paskel ta ki jing bat ki jing long jing man kam tam ki building infrastructures bat ke badai kumju kini ka jing duna jini ki man power mo ki baterai gini bat sibun ta ki jing duna ki bayadai bi PSI te nak le jingi halor kita ki ai ni se ba nak le department ngila ban ong ba sarkar mo kam semlai ai kan habadai bat kadi ke banta te jingi kadi ka kabu mata jing don nak syu ta kumbai kadi start kene bagin flash no ada ki media bak ba ki sungau ya ka ai ka ba kini ka PSI ot wala kala ai ki sakri yang ini henry kampat long pura kapan biang kaduk kata kadang ora ki sibun ya kinong sinong jong tapi ini bakla don kam no ba de ban kentiu no ya ni ke si lot nak le jengir nak kapor hila bu ta precision ha gidai ban upgrade no nak ne ka PSC chaka CSC te mana kane nak ni don kane ka help mala ka balong he ki arsenal ki bladet arsenal arjar pulai ka balong ni ko sen sirisa molingut mo nek le jonga bang keren arsenal ngira yo ban pasniau hi ha ka bedai bat kane ka ban ka jington kam namar ba kinok senong jong kane ka dingyai mo ngila bandong ka bahap lang ba kane ka dingyai jurisdiction jong dingyai PSC kila palat ya khat ni hojar te wa ka don kam sisha namar bi ka jaka ka bajan tam ka ba aji sumar kani ka dong ka thang jingi ka dei tang kani ka ba ta ki ya rosh ki pai khmat namar balai ngila dong ba semo da ngi lech silong kana ban don ka jing ta ki bedai bat ki ai bro ten kali jingi ka dapat dunia ru ngila persyang na ka por ban ya trilang bedia ka sot bat ki staff ki doktor nemo habdai bi jing kumnu bangin pentelun ban bakrang ba kani ka PSC kadang la ban ki jing sakri ka khamha ya ki ba international jadi to namar kumbang ilawan nilam ka don tang wei doktor kuma filapen so khat nyu hajar ngut ki dang snong sipau tu li jing kia te hatu pidon akanu gur kompat pantin skoi ka soka hoi pidawa badin kutiun chaga si niki ga ba pidon pantin so ka kubor ka soka makadi ban simkyang marzor ini nak lejungi habidai kata kebantaran mar nak lejungi nak kapor skor wala mention semat mo ngila juya ke sweu ta kini ki memorandum ki bang athor ngi ong ba at least pada kamla kunu ru ban upgrade siapa kap CSC mo nak kunu ka ban ai extra ngila ban extra building kan extension mo ki building kenang ba ngila ban khambun penbun siu ya ki jing thea ki badai ni wala kimla ban ai ta ka CSC mo rai penbun pada ki jing thea kan ya se kana ban ai tang ar kamera le kemarin ne ka wi ka hall conference hall mo kenang bangila ban pelong jing thea ya ki papang ba storm kham tam ki banai sit mo babun ba ki nong snong jeri ka than ka sit Pang ka pri ki jing pang storm ka kham jur ki nai itu kata si labun teli ki jing tho ki la ai ayu ki ai pi pat sikentian argentian lani ki susngap mian ne lani kile menti bet halor ka jing submit jingi nak por sport ji na ta kadau ka pelong jingi bangin wan alam nya pi mo na pagi ni ki media dai na ta kadau bangin yo ya ki reply ni ki ka sa pelong jingi bangin wan ra da ki media bani i ya ka jinglong jiman ban lap ki jing sha kumba kumne kumba kalong ni te ado kata teli ki jing tho ba pila tho shimla dan mo pen sngo kim chu don ka so den rei wala kata bang ni rong pat ang ni i pat ka ki baterai ni ki ai met men siem ke sakri te ato apa pang apa dan pat mar kumbong bo doktor teng song tang ASEAN steo nomor habbe training bak sarkar ka pelong jing lang ter ke te tu don neng jing tep ban don jing ja ki ba susi lani kaba la muta ini mo kalong yeng lani ki snong ka ta habdai ba ta ki banta ho nak jingi nomor ba ka jing tuna jong doktor la dok mo ka ra sibun ba ki jing nak teng ki staff budon he ki bilong on duty te ba doktor ba di pek mo belum klido ba di pek ya ka ya jing sumar la budon ba mudon te kalong teng makir ban simris ka sim stom bun sin ki refund ani spo silong hi nomor ba habam don doktor teng ki jing pang ki ba kham jur mo kim not ban priang ne ban admit ni bat bun sin ki ban refund ani spo silong hi
kari kita hiknya tan jengi nomor ba tentang hot kari kejulong mar kibom don doktor teng wat kapor menmit mar kejingpang kala banwan nu kapor him ong kala banwan kemensingi step kala banjeh nu kapor ten rei haba doktor imdon mar ba nalor bara ya thu ma bai doktor don laki jong ki bon ki training bon ki duty ki badai sabar ni ten karau ka sim jing ken ya ki nok se chnong jengi haba kendo ya kita ki bentah Sisian sensenam ni songshit banjit nang mikmat mo bat ngiklet yang kam kijam ngiklet nadong sedong hatu nong mikmat ke ujuan smi empat abdai bakani bentah ni kele jengi ngila patong ba 100% ya kita nong mikmat 4 yuan kani ka PC papan pet tadi kata hi ke ba kan kiba pilih jit kan kat pilih jit kimpat jutan buan baju pelong jengi ruban marba ngim nang bertai la bentah mau ba udon la ka jong kata ka hok demokrasi mau banjit hendrei habang jit na ta ka daw ka don kam bangin jit yo baterai mo la dong ba om bangin jit sungsit da ka bang sungsit banjit ya ki nu ki ba ku bangi mat ki lamba ka ni ka PC ka bamta ki yon kata ka senyang mo sia ka ni ka dingi PC ha ke por kubit ki mau ba dai mangi ki bala percina donation ya ka ka darah ka badon ka badang sa had muta ta syuk nak le jengi ngila contribute to sini ka ni ka ambulance jong ka dingi ba area ka bang yo lamba ka ni ka impilat hanus nem arjar akulai te kini ai bro nak jengi ru ngidong ni persyang ban trilang ban ailang ka jikri tangkat kini ki staff ka dingi PC bat ngi kinok sinong ngidon lang kata ka operation kanang ban kentiu ya ka ha ka miat kan tam bedai ka khia hani ka dong ka than ki jengi te wala ngila ban dong mo wala ka leng jengi ka lokal dorbar mo ngila ban la ye te balai pat nak ka sarkar mo jing sya ka habat pai khmat gen wat nangi kira bak senong ngila ban kinok sinong jing gidang la ban contribute se dak sarkar ka ban pai khmat ya ka jing ka jengi ka ba ngi mat bat ngia kendo lembak ni ke PC te nak tak ada wi kentui ke sakar lembak ni ke media mo to ai bahkan hikmat lem ban pek ban tilang kilat jingarap bat benok ban wan inspektor ya ke jinglong jingman jok ni ke laduk ki building laduk ki nongtrei bat parok ki bantah ki badon hakani ka dingyai PC ke jungi hadin mangilala ban yo so ya kitu ke jing keren bagi jing penso na kaliang kinongelam jong kantor bar bulun jong ke dingyai ke thain dingyai is Yosko ba kebun ke jinge ke bagi kendo ke jing dawa ke ba khmat jongki menta kalong baya gani ke PHC ke bakhmi bat pet bat ba ai jing sumar kita ki khat nyau hajar ngut kinong song snong hapo kani ke than la don kam ban kentiu no sha ke CHC te nganget ke sarkar kumba ka khmi langi ki we ki jaka phai mat lang ru ya gani ke jaka ke bala don kam ya kata ke CHC nagamanta kabha kamiat jengki pajba no shnong kon thopru e nong mi khmat jong kani ke thang kumalay snow ba naduk ki por men shop mjudan bo wan kmi ya ke jinge jengki pajba angni nganget kumbaki pajba kilajit la rade badon bathep ne bom thepru henrei kade pa ka kamram jong nong mi khmat odi ban kmi pat yala ki pajba hapo constituency tenget bakani ka kubor kan long kerwo na kamenta sarkar jila kunjuk kinomi khmat batru kunjuk ru ya ki officer ki badan hapo katanat hen Habatin pej bahagi kishab kashab plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus f hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya